Ka Celebration Committee jong ka Dorbar Shnong Hima Nongkhlaw ka 17 tarik Naitung ka la pynlong ïa ka jingïalang ha madan Nongrah kum ka dak ban kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba 180 snem jong u Syiem ka Hima Nongkhlaw, Tirot Sing Syiem, uba la ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew na ka jingshah thombor ha ki shipai phareng. Ha katei ka jingïalang u nongmihkhmat ka Mairang Constituency u Bah Metbah Lyngdoh u la long kum u kongsan katba ka Kong Matsiu Dorwar, Director ka tnat Arts and Culture ka sorkar jylla kum ka symbud kongsan. Ha ka jingïadon ryngkat lem ki nongïalam jong ka Synjuk ki Sordar bad Rangbah Shnong ka Hima Nongkhlaw, ki rutymmen na ka kur Syiemlieh, ki seng bhalang bapher bapher, ki nonghikai lem bad khynnah skul jong ki skul kiba don hapoh Nongkhlaw. Haba ai jingkren Bah Metbah u la ong ba ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei ka dei ban ïai kynmaw beit ïa une u riewkhraw ba la ïada ïa ka jaitbynriew na ka jingshah thombor ki dohlieh. U la ong ruh ba u sngew sarong ban long nongmihkhmat jong ka thaiñ ïa kaba u Tirot Sing Syiem u la mih. Bad u la kyntu ruh ïa ki paidbah ba kim dei ban rakhe tang ban shu pyndep rukom, hynrei ban kynmaw ïa une u riewkhraw bad ki kam kiba u la leh ban len na bynta ka ri. Ba la bor nga ju ïohi ba ki don ki jingïalang kiba kat nang mih ki snem ki nang pynjah, ki nang pynjah, ki nang pynjah, ki nang pynjah. Hynrei kaba phylla hapoh Nongkhlaw bad hapoh Mairang, hapoh Hima Nongkhlaw, ka long ba ngi ïohi ba ki paidbah ki nang bun, ki nang bun, ki nang bun. Bad ki nang ai mynsiem ïa ki nongpynïaid ïa kane ka kam ban pyntyllun shakhmat, ban pynmih ïa kita ki riew rangbah kiba don ka mynsiem kum u Tirot Sing, ban pynmih shakhmat ïa ki longkmie kiba don ka mynsiem kum u Tirot Sing, ban pynmih shakhmat ïa ki samla kynthei shynrang ban don ka mynsiem kum u Tirot Sing. Mano ban long ki Tirot Sing, mano ki Kiarnang Bah? Mano ban kit, mano ban bah ki khia ka shun jong u paidbah? Hato dang lah mo ban pyrkhat ïa lawei jong ka ri? Ba tang kawei ngi dei ban don ka mynsiem jingïatylli. Ha nongbah Shillong ka jingrakhe ïa ka sngi ïap u Tirot Sing Syiem ruh ka la sdang naduh ka por mynstep ha kaba la lah ban ïohi ïa ki bun ki seng saiñ pyrthei bad kumjuh ki nongmihkhmat kum u Bah Paul Lyngdoh MLA, ki MDC ka KHNAM, Bah Adelbert Nongrum bad Bah James Ban Basaiawmoit ki la leit ban buh syntiew ha u mot kaba don ha ka jaka ïalehkai kaba la tip kum u Tirot Sing Indoor Stadium ha Lachumiere. Jong ka jingshah jop jong u Syiem Tirot Sing. Kam dei eh ka jingkhraw, kam dei eh ka jingdon paid jong ki shipai phareng, jong David Swan bad ki bun ki jong. Hynrei ka dei khamtam eh ka jingïapait ïa jong ki Syiem bad ki hima Khasi ha kito ki por. Lada ngin pule biang ïa ka history, ngin shem ba ki don ki hima kiba la ai ka jingïatrei bad Tirot Sing. Lada ki don ruh ki hima, ki don ki Syiem kiba ïaid pyrshah pyrshah ban ïaleh, pyrshah ban pynlong kum ki agent na ka bynta jong ka sorkar phareng.